Umlakhar Village Thrift and Mutual Benefit Fund Cooperative Society Limited haka arpan riu tarik benai basau arjar arpuai kala Rakhe ya Lyngkhu Snem Kaba ka jongka kane ka kenhuan haka jingel inti Kaba Snem ka jongka kala la banwan ra shibun ki jingmento ye ki longkmi jongka te ka Shnong bat kumju haka Shnong ka thau hi baro kawai haki babun benta laidon ban aiman sim bat sakhi lang haka ne kasngi dau MLA ka nompo constituency uba Meral Bonds im kum ukong san haka jingas ran lang dau pator ka right nong tlu uba SD matong lembat kinong yalam Shnong rengkat ki riu rang ba bat ki longkmi ki baju ai ka jingkershan ya ka ne ka society kum ka jing aiman sim bat kum ka jingkershan lem ya ka ne ka society nakliang MLA ulakularu banok seniang daki syuki kumbalalang kemat mane kasaj kade kawe na ki kerja society ki wala kerap ban bei kisah lomba ke HDFC Bank apa kari dia berkuat ye kaladon bertasibun ban ai ki jingerap haki Shnong repair ki Shnong ki bejo ban penbahan din skur ki Shnong ki bejo umbambi ki Shnong ki bejo streamline ki Shnong ki bejo bun ki jingerap hagarap kriya ko pumta ta ba kadi ki Shnong jong pir ude gwe ko la yo ki jingerap cooperative society habayo ki jingerap haba ka sarkar ka kersan lembaga cooperation department ban kersan ni phi ban diang halagi jong kerja ban sengkam semjam agarap ka khi ka rijingri laga de grisnyang grisiar ka tungchur ne kana ka kam ni de banang ban sanya kana po ban ni kwa ru bani bagi bobo ki society om tang po Shnong hagi Shnong kita society kita ni society kamut pun om kani jinga lawan mentra kala kut tangkat ni man ka Snem kita ni ki mission ki babun kita wan ki ban ki beli am jinga haki por ki banwan bad ki por ki bale ru ban kemen badi bagian shibun ki society ki banang san na por